Kublay pi baro ki paralok parajor ki parabanget ki bayapet yang ni ka jing ya pliu jing mut jingi yang ni ka lendong ke bangin le hagani kapor ka lendong ke bangin ya pliu jing mut hagani kapor ke de sipang ka Mishon sya ki bampat tip ka Bynta ka baar di shwa bangin ya pusan ya kdien ublay hagani klipmat akwa banong ya i yakmen ban ya i pastor penduai sedang shwa bangin ya sedang ya jing kran jingi Tungin duai. Ablay kupa jingi bahap neng haganeka por kanung gidap dak jing sngongo yami ublay ubla kerku yangi bangi layo ekne kenta ka bangi asam ka kubor lembaga sebat skul kerku yang ilang barok try kino isim bentah haganeka por nadoi mam karun kat ba I yalam haganeka jingi kren haganeka por kerku yaki loki jor ki prabangai parok ki bapet ki basngap haganeka kubor ai bakan don bentah ka jing im jeki kan kta yaki atry bakin long ki nong tray nakam ta ka kam ka jome hangno ka baki don atry bat kurku yaki yang kisem jongki bat ingilang baro pendap ingi domen sem jome bangila ban tray ka kam ka jome ban yasam ka kubor ka jing jong jisu shaki wai hakartem jisu ngadwai amen. Amen. Kublay pastor. Te ka dekot spell indet jengi lashim ya ka na ki kitab jang Matayos ka lenong ka bakhatsan ka dekot ka baat pupra. Anda kumta u Jisu ulayato bat ulaong haka. Ko kentei ka bakraw ka jinget ka jongpa. Do kan long ya pa kumba pamon. Ka kon jongka kalakia te na do kata kapor. Kani gade ka jinget tu kana shapang kato ka briu ka badon ka kun kentei ka basyong ksuit. Bat kalakerpat yau Jisu ban penkia ya ka. Bat kadai kamdai kanong Jew. Kadai kanong gentle kanong Canaanite. Bat ka jinget ka jongka haba kayo iu Jisu kalong ka bakraw. Bat ka nget ba u Jisu ula ban penkia ya ka kun kentei ka jongka. Ti hang ni ngila ban shem ba ka jing iit ka jong ublay kamdai tang ya kita ki Kristan ne kita ki ba ublay u iit. Hindi ya kita pat ki balaja na kanong ba. Ne ki balaja ne ki bampat tip ya u. Bat don na ki badang shushem temai ya ka jing im ka jing iit ka jong ublay. Tingila ba niya iba kum hakapor u Jonah ublay uong yu Jonah banit yalap sa kanong ba Nineveh. U Jonah ka shiklip mat uperkat balay mga. Bat u takat lakat yay ukwa ban pet na ka jing kren ka jong ublay. Hindi ublay uong yu ukilat. Nama utip ba kito kibriw hang tu kinsa kala. Te haka ni kapertay, u Jisu u syakri ya baro. Tang ya utaw banget ya u. Ya kita ki badai ki nongway, bat ki bampat tip. Bat kita ki bampat yo kalat banjit, ya u Jisu. Te pinya haka ni kajingya tuk kana ha Bible, bat haka ni ki sengi ki bangin, ya pelay jing mut, ka kren syapang ya ki briw, ki bampat tip ya u Jisu. Haka no kadur, ka Mishon ka jang ngila banit, ya sam, ya ka kubor. Di haka ni kapor, ka kamat ka bangakwa ban ka day syapang ka Mishon siya ki Bynta siya bar. Bon sin ngi kum ki Kristan, ngi kum ki Adventist ngi perkat ba, ka Mishon ka day tang nam ta jang ngi. Teng ngis ngaw hing, ngis ngaw sarong, ban ong ublay uyap tang naman ta jang ngi, hindi kam day kum ta. Ublay uyap, ublay usenran, ya kita ki bam tip ya u. Watla ki mani, ya ublay hoy kim tip syapang Jisu hindi ka rukam mani jeng ki kalong ka pada kuit ka mensim ti ublay ukwa ya ki nongway ru bakin tip ya u tang ya kita ki basenran ya u man hakal klip mat bat ka jing hikay ko ong bangi day ban yarap ya kita ki bampat tip ya u Jisu ya kita ki bampat yo kalat ban priang ya ka jing shisha. Te bonsin ngindapet ha kitab ni ha Bible ki Jew bat ki Pharisee ki sngaw baday tang maki ki ben yo ya kalat jong jing pen im hindi hang ni ublay wong em ki don nga don sa ki way ki langbrot ha ka way pat kasem bangangan bangi kum ki bring day ben let ban khot bikin wan ban yin senran lem bat ngi te bangin beteng ye gani jing ya pelew jing mot nga kwa ban kli ya
kong yakemen ba in penshayangi ya kasi kabaar kabawat laki pat ba kamut ayu gani Kablay shubun mem yak jingkli kasi kabar kabade kabawat yaki ba ngilaban pule na Matius kalong kaba khandai kadikor kabalai pusan hadap lai pupra hane ngisiem bau Yesu haki hajas ne menshua kal bau don han kabutai ka ministry ka jong u kade ban wat yaki ba kibom pati pia ublay ban pani thu yaki briu sha ublay Yesu uyat keleng sha kinong ba kinong riet banela pika gospel ka jong ka hima upen khia yaki bapang haba uyo yaki ba kilasa kamana utrai usnusen yaki ukwa banelam biang iki shout try baca kajing shisha ulo ong ru hakis ran ke jong u ba kajing tray kabun ba hendrei kinong tray pat tang khandiat ngumta ngidon kam ya kinong tray how Lucas khat khandai sop huwei ujisu uda yam na kamta ka Jerusalem namar kajing bom itu jong ka Jerusalem ya utrai kajing kia mensim kajong Jesu Christ udah terang banwat ya ki bom tip ya ublay ha Matius kalong ka bakhandai lai pesan ngi ya ka jing duai ka jong Jesu ha utrai bon pha ya ki non tray banelap ya ka kubor ka jong ublay ngin pule shushu nana Matius kalong ka basau ka dikot ka bar pesan haba u Jesu ulahikai uyalap upen hia ya ki briu upaba belin ubabun nakijaka ulabut Jesu namar ki kamba ki ba ulale te kumbang ni lui ka jing tray ka babun shisha ndrei kinong tray part ki khandiat te ngi kum ki khun ki jong ublay ki advantage ngi ban sim ban kit kle ya kan kamta ka ba ukris ula bu shangi iwei pu wei ban pan sapre nga ka gospel ka jong ublay she ki bom pati pia u tengin sim ka jing kit kya yala ka kam khna ba ka wei ru kin yo mat yekta ka jing ik ka jong ublay kublay shibun kong yakemen hoit ngakwa ban ong ru ba hakitu kipor u Jesu uyat lingba ki jaka ki ba kibriu kim la sngthu hanu ko do Jesu le yat lingba ki jaka ba kum ki jiu kim dei ban yat lingba ki jaka ule cha Samaria ule cha Tyros cha Sidon ule ola bon ki jaka bo Jesu la le ben yo kajat bet ki jiu ki ong kum no te khon jo ule ula ban ki bo kum kita ka jingkali hinde Jesu khon jo ule yo ya ka do no ngini ki brio beki kwa shisha ki da trang shisha ban tip ya ka jing shisha bat kham tam ya u Jesu tingin beteng shushu sha ka singi ka balai ban ngakwa ya i pastor ban pin sngo tho ingi ya ni ka singi ka balai ha Tyros bat ha Sidon Kublai shibon mam ya ka jingkli ngi snokmen ya ka neka jingkli ka bala ai ha ka Sabbath school ya ka mission ka jong Jesu kampat kut tang haki jiu henrei kapteng ro shaki wai pat ki briu ki bam patip yau Jesu ki don shibun ki Bynta ki bau Jesu la ya lenti ban ya lab ka gospel bakin itu ya ta unang penimu jongki hagwe ka singi ka bau Jesu bat kisenran ki dang ya lenti bat ki la ya lembai ki ka Tyros bat ka Sidon bat kat ba ki dang ya hagani lenti ladon ka wai ka briu ka nong kanan bat pinsyam shu ik jing batai ha Marcos ro ya ka jing batai ka ni ka briu ba hang ni la syam ka ni ka briu ba ka don ka khon joka ka ba syong soi ba umen sim baman udon hak ni ka khon joka bat kala khuslai kala kwa ba ka ni ka khon joka kan yo ka jing pelait na Jesu kala wan ban kerpat yu Jesu ban pelait ya ka ni ka khon joka na kabor jong ka jing te jing khom jong ne umen sim baman te kat ba kala wan ka ni ka briu kala kerpat yu Jesu baru Jesu i hang ni kumba ule bembenal kum bempatio ya ka jing baha jong ka ni ka longying jong ka ni ka briu ula ong haka ba ka jingwan jong Jesu hang ni ba kam sem date na kam ta kita ki ba shabar rei pin syam ka ni ha Matius ar nakal nong ka ba khatsan ka khot bar pusau urai thu ula ong te om sim la pha yanga han rei tang ha kita ki lang brot ki belaja no na ka ying Israel kani ka long ka kenten ka bau Jesu ula jubab kini ka briu haba kalawan ban kerpat yu ka hanrei haba kalawan kala mani dem hau kada ong kutrai tu rap inga hanrei uli tho bal ong
ambit ban shim ya ka jingbam ki khon bat ban bret ya ka hakik sel ka te kale thu shisha ko try henry wat ki sel ki bam na kita ki balwet ki balahap na ka mit ki kenrat jongki ujisu hangni igba utunjo ya ka jingai jongkani ka breu kam shim lamut ba ujisu mkwa ban pen khia ika ukwa ban yai like ya ka ni ka breu henry ujisu ukwa haru kan nu khrau ka jingai jongkani ka breu la ka don shan em ka ta ka jing thrang ba kan yo ya ka jing pen khia nam ta ka ni ka khon jongka bat ha ka ba khadung ye iba ujisu ula pen khia ya ka ni ka khon jongka na ka daw ka jingai jongka kmi ha ujisu bat ujisu hangni ula snowsen ai ya ka ni ka breu ka ba la kentaj de ki ba bun ki jiu namar ki jiu ki khen ye ki vei ki jaj pen riu kum ki sel kum ki bam khoj kum ta hangni ujisu u snowsen ai ya ka ni ka kentin jong ka ni ka breu ya ka jing ta man sim jongka wat ki sel ru ki la ban bam na kata ka ba tam ka ba sa ki ba luet na ka met ki ken rat jongki te kum ta ujisu shim la ya like na ka ni ka breu ula pen khia ya ka khon jongka nyu i hne ya ka mission jong jisu kam shim long kut lani limited tang happening ki jaj ben riu ka jing ong jong jisu hne kamut ba ka jingwan jong jisu kalong nangkong ye ki jiu bat ka baar kalong ye ki gentil ro ye kita ki bidon shabaro ka jing pen im kan long na kam tai jong kiro larangi pej ha ka jing batai jong uyonis ha ka city ka ba nangkong kalong ka baar ka khot ka ba ar ula long ka kuna na kam ta jongi bat kita kiba don shaki wei ki jakaro bat nyo iya ki jing tho jong ka mrs white ha ka jing trang jong ki arta ha ka sla ka ba saus pa na pareng ka ongkom ni ukris uklem jubab marmar ya ki jing ka pat jong ka ni ka breu ula ya pediang ya ka ni ka nomi khmat na ka jaj benriu ka bala syak kan taj kumba prakhat ki jiu ha ka ni ka khep ula kwa ba ki senran kin don ka jing sngau na kamta ka jinglong ba mutlop ba khlem jing isen ai jong ki jiu ki bala jule hakum kini ki jingjia kumbala pen pau da ka jing pediang jong uya ka ni ka breu bat ka penlong ba bat ka jinglong ka ba sngau lem ha ka ba ula kwa ro ba yaki ba kin don na kamta ki breu ki bala ban ka khuslai kumbala pen pau da ka jing jubab jong u ya ka jing kerpat jong ka te ka ni kalong ka mission jong jisu anam ta ka ni ka breu ka don ha saidon bat ha tairos kublai shibon Kublai shibon pastor ya ka jing pensai jong pi ka tu ka Bynta kwa ban ban ya ka tien ma pi ong ba jisu u klem jubab wut wut ya ka kalong ka jing tenjo ya ka jing yat ka jong ka ya chaprang sha ka singi ka basau ban nga kwa i ba pensai bor ba in pen ngau tho yangi ya ka ni ka Bynta ba ong be no ya ka Kublai shibon ma'am ya ka jingkali to kamo de chem ya ka mat ha ka jingi de ka singi basau ka de be no ya ka kamut ya ka e ngin be no tengin ya yaj harum kat kunggo sabat school ngin ya pej ka jing sarong snio jaj benriu bat ka jinglong ba shiliang khmat ka penmat la no ya ki beriu jong ublai ban khami ya ki bapom ki basliang ya kten ublai ki parmarjan ki bompat itho ya ublai bat ki badon kam ke jingaram bat ki bakwa ban tip ya kten jong ublai bat ngikiar nakine ki bakwa ban tip ya kten jong ublai bat ngile kum bom bana kum ngile bom sunyau ya kum kine ki jaj brui ke batrang ki bakwa ya ublai ta ka e ka ba ujisu kwa ya ki bru jong ujisu kwa ya ki bru jong ban ya sam ken ya ka kten ke jong ublai ban ya sam ken shapang ke jing wan arsen ke jong ujisu tengin ya pej kat ka wei ke jing ya tho khana ka ba aingi ke jing hikai ka ba khamba bang snyo tho shapang gataga shapang ganega kamat tengin ya pej kat kumu gikam ke apostol chpheu gala nong de khat gaba nangkong ter ngi shamba u petros katba u lek kiu shalor yeng ban duai hakapor 100 baje u petros ulayo ke jing tho pau shapang u kiu ba dawan hiar na beneng kum ke jing siang bakrau bala pen hiar na saudong ka khendeu hakabala don kimrat bom khoj tekan kane ka jing itho pau ke jong apostol petros haden kata ka keten ke jong ble ka ong ba
ba kaktin jong ble la kawan laisen hau Petros bat ka ong ya u ba un bam ikini ki jingbam te gini ki jingbam ki bom khoj ikini ki marat u ble u panan kam de kani ki jing tho pau ban hikai ban pensngio tho yo Petros ba umde ban sngio nyeo sang iki we pat ba umde ban nyeo sang iki gentil iki nong pop u Petros haden kane kein usngio tho ba u ble umlong u nyeo sileng khmat ba u ble ulong ba hok ba u ble u it ro iki gentil to ke eka kumbang yo ya kamat ka de ban be no ya ka tongi kum ki kristan ngi shem hakine ki sngi ngi shem ba ngi don kataga ka jing sngiol le arang ban ya sam ektin ngi jong ble ya kam ku to ka jing long jong ngi de ban bread no ngi de ban be no ba kam de ban khanglat ngi ya sam ektin ngi jong ble om tang ki jing le arang teng teng ka jing shap teng ke jing shap teng ki jong ban flash ki perlok ban flash ki parmarjan marpa kani ka khanglat ingi ban yarap iki we pat ban sngiao tho shapang jong ble tak sakaway pat de ke jing sngiao riu ble ke jongi de ke jing sngiao hok than ke jongi kumbangi shem ha ka bible shapang ki farisi de ke jing sngiao hok than ke jongi de ke jing sngiao riu ble ke jongi ka penlong iki ban khanglat iki we pat ban penlong khim ya kalenti ban wala miki ke jing im to kumbang yo i bangim de ban don ikani ke jinglong kani ke jinglong ka yalam ingi banginan ya jengai no ble bat ka penduk jing kermen ro iki we haba kimpat yo sngiu ye ketin ke jong ble to ka tanggen ke de ga sngi besar Kublai shibun ba pensat bor ya katu kajing batai jong pi hoot kajing long jongi ki kristan teng teng ni sngo meng ni sngo sarong banya sam ya ketin jo ublai shiki wei pat teng teng ni long ki deng pen kiang ya ki wei ban ben yo ya kata kajing ban yalap shaki ben yo ban kring lem ya ki sha hima ka jong ublai ti kini kamut ban be no ikita ki jing long jongi bangim dei ban ailat bekini ki kin bat yangi nalangi long kumni ti kam pensngosi kan pensngosi yu blai kam tam banyasam ya ka gospel ka jong tingin ya syaka sngi ka basan bat ngakwa ya i ba lasbon ba in batayangi syapang ka jinget ha perthai nga i gum kadak jingkeli hang to kamut ayu ta khoblai shibon kasi ka san ha ka dai shpang ka jingai ha ka prathai dak jingkle ba ha don hang ne ka jingai ha ka prathai ha uluka sil dong ka ba khat pra da khat ba pra u jisu la kli ka ne jingkli ha ka ba kut jong ka we ne parsi jong u ta ka ba ongkum ne henry in the one u khun u breu un shem ne am ya ka jingai un shem ne am ya ka jingai ha ka prathai ne ka jingkli ka jong u jisu de kum ki kristan lene kum ki senran ki nong bot jong jisu menta ki sngi ni don kam ban yo i ya ke ba jisu wat hakne ka jingtu khnang yo i ba jisu wat ya ka jinget ka ba deng chan wat apeng ka jingdom ngin pule hau mathias nang ba pra da khot ka ba shpau hadu ka ba khat lai hangne yo i ba ya ka jing phya jong jisu yo u ya rang ba shispa cái chữ kia cái dòng Giêsu ya orang baik sepak lang ba kata cái jinget cái dòng u Giêsu đang pe hau Matius nang ba khandai the khot lang ka khandai the khot ba ar Matius nang ba ar pau the khot ba ar khandai do life sau but Marcos nang ba ar khot ba san but kumjur Marcos nang ba pau the khot ba sau penreu hadu san pu ar lang play cái khot ba ka deng yu i ba ya cái jinget ka ba crowd ka ba ki don ki brew lang ba ki khot then you playing you i ba ka jinget ki jongki ka penkhia ya ka jingpang ka jongki ki dan hapling ki jingdom ki bashir khai ni yu i ba ku Bartimaeus udan hapling ka jingdom ka jongu haba umla ban yu i ki khmat jongu henry udan ka jinget ka bakraw ba jisu udan ka bor ban penkhia ya u te ka jinget ka bakraw ka ba udan ka penkhia ya u ban ni i habangi play ki ni barok ni ki khat ki ba la ka dang i ba lang ba kita ki jinget ki ba ki dan ki penkhia ka nya kita ka jingpang ka jongki ta ya ki bru ki ban ki jinget ki bal teng chan war hapdeng ki jingdom ki ne kita ki bru ki bal dan hapdeng
kini ki khat ka pensai ngi ba ki bru ki bran hab deng jingpang ki dingdom ki basha khum ni ki henrai ki la chapen khia ki la pen khia no ki lang ba ka ta ka jinget ki jongki ha ka pernom ka pernom u jisu ukdau ya ki babun ki bru ki bangai how much is price for line you i ba orang ba sis pa unong mane ble thau bala kla ka bamut ba badan ka jinget ki bakraw ni iru ha ki sangut ki ringwet ki bala litno ya ka tnum ban pen hiare ka perlong bla penhiare u parlok ba pang yap chiliang jongki ba jisu uyo penkia but how Marcos ni i ba ubri uba matla ubar timias kembang ong uba ka jinge jeng u kala penkia kala teng shine kala pernai hang ta ha Jericho kene kadai kata ka jing skam ba kata ka jing teng shine jong kini bru hang jong ne ubar timias nang ba ka jinge ke ba kraw ke ba udan but la ong ru kene ka jinge ke ba kidan what ha ka snong jong jisu hi hanasret ka jinge ka berit lane ka jinge ba kadang duna hang ha kasnong jong jisu hi ka balakha ya u jisu hi but hapeng ki senran jong ubun sun u jisu kran spang ki kun Israel ka duna jong jinge jong ki u ongkom ne o pha ka berit ka jinge nila pan siam ha Matias nriu lai pau lenong ka ba praru de khat ka ba artn riu ba lenong ka ba khat saud khat ka ba lai phoi bat kumta terter bat ha Matias nong ka ba khat nyau de khat ka ba khat nyau jisu perta kumne da ka ba ong api ka pateng ben riu ki bom ngai bat ba mut lob ane de jing perta ka jong jisu ki kun Israel bat hang ne yu i ka jing hikai ka bangi la ban shim na ka ne ka sngi ka basan yu i ba ka jinget hi la shem ki jaka ki bangim khmi lenti ka bangim khmi lenti ha ki nong ba hapne ki nong wai ki nong ne bel thau bat ki briu ki bana ki niam ba per ku bang yu i ba mane ha urang ba sispa unong male be thau henrei udon ka da jinget pat ka pas kham ka jinget ka bakrao jisu ha nyim la ong ba ki jaka ki bangim ksem khpilanti henrei ki don pat kita ki ja henrei ki don pat ki briu ha kita jaka ki don kita ka jinget ki bas kham ya jisu ta kum ki kristan kat bai dang im hang ne asla perthai ka mission jong hi ka dai khamba hang ne ka sing ka basan ka kdeu ka jinget ha ka perthai ka mission ka jong i menta ban late shaki jaka shaki nongba ki nongret habaro ki jaka nimla ban tip hato ki don na em ki bru ki badan kita jinget ha jisu nimla ban tip ka jinget jong ha da ka jingsong tho ko jongi henrei ublai tip khamba ya kata te humbangi i ha ki jaka ki bangim khwilanti hangta ki don ru kata kita ka jinget ke bakrau ka jinget ke baskam ha ublai te da ka jingsong ret ni dei ban late shaki nongba kumbo jisu lale but what ye kito ki badan ka jinget but habala hikai ki jingsha bakin dan kata bakin ong pangila priang yo jisu badai nong pen em jongi kita ka mission ka jongi hakne ka sing basan ngi yo iba ka jingkai ka jongi ya ka jinget shaka perthai ka jinget hi ngila ban yo i but ngila ban shamru ya ki bro anda ladang mangi ngila don kita ka jinget ke baskam ha jisu ngila don kita ka jinget ke ba IT lut ya u but begin kloi ban yat hakano ka Bynta bat ban sam ya ka jingsha kumbang ila sngaw ya ka jingsha begin sam shake bro baro selansar ngim sem tau lado dai hindu ne lado dai kristen lado dai no ndai bangin kamram ka jongi ka dai ban ya sam ya ka khuboro bha ya ka jingsha ya ka jingit ka jong play but begin ong hakawai ka sngi begin ong ngala priang yu nong pnim jonga Jesus Christ ta ka dai jinget Kuplesibon balas bon tingamut nga kwa ban penkut ta ka ba ong ka thong ka jongi ka dai bangin play ya ka donot ka jongi ha ka jing duai bangin ailat baga umensim jong ublay un trekam hangi bangin yo ya ka jinget ka ba kraw knang bangila banya sam ya ka jing it ka jongi shapang u jisu shakito ki bajan bat ki bajangai ngim dai ban long ki reu khap nap ngim dai ban long kita ki reu ki bas ngau hok batang mangi ngila ban let chabeneng ublay shimwan tang nam ta jongi uwan na benta ya ni ka perthai brokowe te kublay shibun ya phi baro ki paralok jonga ba phila ya pen pleu jingmut ya ni ka lindong jong ni shapang ka Bynta kumno bangi dai banya sampat shiki jaka ki bampat tip yo jisu tingin penkut daga jing duai penkut jong ibalas bon togin duai hablai ka pa jo mneng kublai shibon atrai ka jing pasbun ka jong me ka jing it ka jong me ek ba mela sumarangi baro kini singi bla late no
bat haduk kane clip mat kublai shibun atrai ka jing dor kat ka jong me ha ka jing ye plu ka jumut ka jonge ni dwai ablai men da yai dor kat lang bat ngi ha ka singi ka bedang saru ka jing jing man la ka singi bat atrai kham tam ai bor yangi bengi la ban penyo sngo bat isam ye kane ka mission ka be la ai ngi ban pen soprang ye ka khubor ka bha ka jong me ye ka jing it ka jong me na ka menta jongi ablai sumar me ngi man la ka singi ai ngi ka met ka waj ba khya kanang bangin la ban yai lenti kamet ku khya bat banginang ya banginang la ban sumar bat bangin pen sepreng ya ku kubor ka jong me ablai ni duai pembendon kat ban ngi sing brang sa bat sumarangi bat khamtam ablai ai bangin la ban dan kita ka jing song tho ka bakrau bo melong ublai u bakrau melong ublai ba it yangi mem chim thau ya ki pop ka jongi mem chim thau ya ka jing la bomman ka jongi henrai me pet ya ka me khmil ti ta ka jing wan phai ka jongi kum ki nong pop ablai yela mingi man la ka sing ka jim jongi ban ai ka jim sampang ka jing stat ka jing sampang ha ka tin ka jong me kublai shiboni ka jing sngo jing me jing dwai jong shakre ber jong me kine borok ngrawai de kun Jesus Christ meta bat sik bam jukot ro amen